kabrin kong ing so ban ai ngo yublay ubadon kalam ba kajing kajang yi way pi way kaba kani ka step mangyo ban puson but mayo ban ya sam nakatien kaba kajong blay kaba kum kajing sam la kaji pisna sungi kabo ya kani ka channel masa priang ya gospel kajong Shabaro but nasoman ai kublay ya baro kiba pech but kiba yo snow yaka haka kerteng utrai no jungi u Jesus Christ kanong rem makani kapor kabanga banwan yalam kani ban puson kalong na ka kitab Genesis kalong kabal lai ka khat ka khandai te utrai ubau blay ula khat ya Adam bau da ong medon syai te utrai ubau blay ula khat ya Adam bau da ong medon syai kapang preng hakani kapor kalong kajing khat kalong kapang preng hakani kapor kwa ban yasam chuai kajing yetu khana kabajia hakawai kasngi utrai ukpa ulayalam yakun jong shakajia seng ukpa ulai la jokun umne ban shong omne ban ple jingmut ulakhi ulaksar bad shashkor bah hakaba wai ne puli yaktien kajong blay lani manduai andaw la yeng tano itu khana ukpa ula ong yukun kun ngap bha mo yauni nong itu khana namar unsa khat bon se nya ka karteng ka jong phi ngap bha mo yauni nong itu khana namar unsa khat bon sen ya ka karteng jong phi ukni ukun ula ko ngukhle udo ang hoat topa hapo kamen sim ka jong la so bang ka jong long khna la so dik bakata ka jing khat jong ni so khana ka long ka khat pang tang yu ngiza poi shata hadien uni unang yu khana ka ba udang khana namar baki ki jing thu khana kalong yunong pap kalong yunong pap kajing thu khana kalong yunong pap kumta rasngok ko ban snap bha dongong lanu taw nang thu khana un khat ya karteng jonga ngan ino shwa hangta bat ngin sapteng pat hadien bat chibet kajing khat nakaktin kajong blay kajing khat yukan Genesis salnong khat ka khandai sha u abel upara jongme kawai pat kajing khat ublay ya Noah kawai pat kajing khat ublay Abraham to khele no mame nagalakari shakatakari bangan pen hame kajing khat ublay ya Joseph ukon Jacob shari Egypt hakador kabapla bat kabajlan bha kajing khat yo Joshua ban mi bujli hakajaka jong Moses bon puskam yakari kanan kari kajing kular Deuteronomy lai puway nong khat kabon kong ublay lingba Yohanes nong Baptist lo khat yakibreo shakajing kala kabamot ujisu lo khat yakisanran jong uang to ale na din jonga te ngan pelong ya phi kinong tong breu
kajingkat ujisu yo sakhayas ko sakhayas to da hiarno kloy ru naba hakani gasngi kadai yanga bansa hayeng chongmi parlok ba i kani kadai kajingkat ublei yang ni ki khon ubun riu jong ubala ja no ba ulong pop ubla ja no ya baro ki khon bun riu ka ba ublei la juri ujusumar yangi perkhat perlok ba i ublei ukhat unong pop lane kinong pop kum mangak kumapi me don che ei kumbau la khat yu adam haba ula le ya ka pop ukhat ru yangi kinong pop hakajo karukom ublei ula dap ya ki jaka baro barul ka beneng ba ya khendau utep he ei bangi don he ei bangi shong he ei masa kajing khat kalong kabut bat kajing start ublei uba penkendet benriu ya u adam bat komjoru yangi ki ba em hakaning sla chu kade perthei daula khat yangi kinong pap chakajing kala ka bamut uda perta pat me don cha ei nani pha don cha ei rei khat daga sur sawa kumba u khat yu adam kata kajing khat kajong trai bulong blei phi don cha ei habanga khat yame nani yaka balei baublei u khat namta kajing em kajong a kajong balei ublei uda iet yanga je phi habangi long ki brio ki pop hakani ka slar ju perthei ke jibernya kap ni ka perthei ke telap nya ka jingmot jim perkhat ka jonga ka jong phi henrei ngim su tho pat ya bau blei ula ai ha ka jingem ka jonga ka jong phi bangin ken tu bat ngin asham yong min siem u jong blei ba ai po ka jingem ka jongi bangin le ya ka ba bhatam kabalong kajing IT lot kajongi kajing plalot yagi pop kijongi mangi so thu bagita ki pop kijongi ki ban na po kajing mano ban ket ban ba yaka pop kajongi henry tang utrai belong Jesus Christ halor kating phana but mano ban pun khot yaki badakas nam kajong Jesus Christ wala pun khot bala pendo pendam yaki pop kejongi mapan MA yangi namar ni long kita kipul IT lot komta langi don hakadom ne hakabashai nanangi don hakijan kop kabalong kaburam ublei ne ngilong kibalong khut ladang ngilong kibaso thu ha ei ngidon kamot bangilong kinong pop so thu bangilong kinong pop ladang ilong kumno ni ba phong kiriam ki ba bet ki ba biang ni bam ki di ki ba bet ki ba biang ni kop ki sam ki yeng ki sam ki jong ki ba bet ki ba biang henrei ka jing mot chi berkhat ka jong ni ka jing em ka jong ni dang long hi ki nong pop parlok ba et nyim dei ban kan tat ka ta ka jing khat ublei habau khat ya ka teng ka jong a ka jong phi to prong kam hok ya ka le hok ya ka kumbak tin ka jong blei ru ko ang ubakan tat ya ka jing kai unyau ben yala ka men sim henrei ubas ngap yala ka jing sneng uyo ya ka jing champang ka bangila ban syam na ka kitab proverb kasan nong ka khat ka bai pu ar en poi sa ka banta ka ong men ya ka jing tu khana andala wai ka ta ka jing seng utau khon ul ong hau pa papa ngala sa skor kendiang bha lagi skor ya ka wei pa ka wei kentien hau nong thulup khana ukran
Henry ngam siam la yos ngau wat tang chi sen ru ba u khat yak kerteng jonga ukpa wala phai ktien uong wa khun phim sim la ngau wala kren bon sen yak kentien unong pop bat kata ken kate ka kerteng trai ka jongi ki brio kani ka perthei namar kata ni dei bas om so pher makum ki parlok ki parajor ki bayo snow yakani ka jislok habau blei ukhat upasiao wai hangi ka bor ka jing champhang ka bokhat ka kerteng ka jongi tu sha skor ki bo blei man wan sha ka dikphna man ai tilot yala ka jong ka jing em mat u jisu u angru naba nga ubangalong kalenti bat ka jing shisha bat ka jing em de amdon ubawan hakpa rei tang hanga to blei kur khu yangi bar yak khubor lingba ka jing shakri ka barit chung tong bu akhmreng ka jing duai kokpa jung yu ba bleng ni wan khmat ka jong mel ba ka ni ka por bat ka ni ka step ka ba yo ban pusan ba mi yo slok habaro ki khun ki jong me ba ki parlok ki parajor ki jongi ki ba yo ban snow ba ki ba yo ban pet yaka is neru kan rat kuma mela khat yu adam akper edan kum taru ni pen pa ba ni kerpat khmat ka jong me bangi ya thoru khmat ka jong me to ai ba kata ka jing khat ka jong me ngin snow na la ki jong ki tendang ki skor ki jongi ba kumjur kamen sem ki jongi ba kita ka jing mo chu berkhat ka jongi kanom let chakani perthei hindai kandon bat me hi kan rat to ai ba kata ka jing khat ka jong me kan long ban pun kan tiu nam ka teng ka jong me bat kham tam yang yi kinong pop bangin lat na ka jing yap na ka bor ka jong boman nei try snake kan rat don ka lam ka jing em ka jong ya po man ka sni ka ta ha ka jing trei ka jing ta ka jong ni ki jing let kam ki jong yi kan rat is nei ru kan rat men is long ning kat bat ka jing em ka jong ni ha bangin ang em ka sla jing ka thei map ki pop kan kang me sem pala ki jing jing nang bo i par mang ki kerpa na ka teng na prim jing Jesus Christ amen